Na, na, na. Ki katto katne ki nongrep jong ka shnong Ngunraw, kaba hap hapoh ka South West Khasi Hills, mynta ka sngi ka 20 tarik u Naitung 2022, ki la mih ban shna pynbha hi da lade ïa kawei ka jingkieng ïaid kjat kaba jrong kumba 100 meter, kaba la jot rathai, ka bym long shuh ban ïaid ki briew, bad kane ka jingjot jong ka jingkieng kaba la wanrah ka jingeh ïa shibun ki nongrep jong katei ka thaiñ. Kane ka pynlong. Da sa ira. Ila no. Ka jingwan jong ngi mynta hangne ka long ba ngin wan ban repair ïa kane ka jingkieng. Kane ka jingkieng kaba da ïaid lynti na Ngunraw sha Nonglangrin, kaba kynthup ïa ka Phrangdiloin, Mawmluh, Phrangmawprah bad kiwei kiwei ki shnong. Namar ba lehse la kham bun tylli ki snem naduh ba la shna ïa kane ka jingkieng. Lehse ka la jan kot ha ki 40 snem tam. Ym pat la don kano kano ka jingkhmih lane ka jingïarap nangno nangno. Te haduh mynta namar ba kam long shuh ban ïaid, ngi kum ki briew kiba don ka jaka rep ha kane ka thaiñ shane shiliang jong ka Wah Rilang, ngi la sngew shitom ban ïaid ban ïeng. Kumta ha kaba kum kane ka sngi ngi la ïoh ban shim mih ïa ka jingïakut lang jong ngi kum ki para nongtrei nongrep kiba don jaka rep sha kane, sha shiliang jong kane ka Wah Rilang. Kumta ngi la ïaleh shitom da kaba ngi wan ban trei ïa kane ka jingkieng. Bad kumjuh ruh da kaba ngi la pynshitom ruh ba dei sei bor met da ka pisa ban thied ïa ki sainar ban thaiñ ïa ka jaka ba dei ban ïaid. Kumta ha kane ka por lehse ngi kum ki para nongtrei mon sngewbha ngi la wan hangne da ka jingsngewkhia bad kumta lehse haduh jin 20 tylli ki longïing kiba don jaka rep sha hangne shiliang jong ka Wah Rilang ngi la sei bor met da kaba ngi la ïoh ban trei mynta kane ka sngi. Te kumta nga sngewbha ban kyrpad ba lada don lad khamtam ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi lane mano mano kiba don kata ka lad, ai jingïarap, sngewbha ba kin ïarap lem na ka bynta kane ka jingkieng kaba la slem. Bad kaba lada ngi ïaid ngi i ba kam long shuh, lehse tang khyndiat tylli ki snem bun kine ki sainar kim long shuh, ki la bun ki la jan dikut lane ki la long riew. Kumta ha kaba kum kane ka sngi ngi don hangne ngi la ïoh ban pyndep ïa kane ka jingtrei jong ngi bad ka la long hi ban ïaid malum mala. Kaba ngi kham kyrpad jur ïa ki briew kiba don ha ka bor lane kiba don ka lad, khamtam ki nongmihkhmat jong ngi ba kin ai ka jingïarap na ka bynta kumno ba ngin ban ïoh ban pyndang pynbha shuh shuh ïa kane ka jingkieng kaba dei ka lynti kaba ïadei ban ïaid na ki ar tylli ki hima, ka hima Maharam bad ka hima Langrin.